Ka dujok ka dei ka jaka jong ka jingsliang kaba bymjukut. Ki briew kiba don ha dujok kin ïai sliang na ki bymjukut sha ki bymjukut hangta. Ka dujok ka dei ka jaka ba ngin kynmaw, kata ka dei kaba ar. Ngin sa kynmaw ha dujok. Nga la ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei hynrei nga pynneh dohnud. Nga la ïasngew shaphang Jisu hynrei nga leh bym sngew. Nga la ïasngew ba ka jingim ha ka pop kan ïalam sha ka dujok ding. Ka dujok ka dei ka jaka jong ka jingbabe. Ka jaka jong ka jingbabe. U riewspah ynda la poi hapoh dujok u sdang ban babe dier por. Hynrei ka jingbabe ka jong u ka la long dier por. Ka jingbabe ka jong u ka la long lehnohei. Don bun ki mynsiem kiba kordor kiba sa babe dier por namar ba kim shym la sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Don bun ki mynsiem kiba kordor kiban babe dier por namar ki pynneh ka dohnud ka jong ki. Kim kylla kaba mut, kim phai sha U Jisu. Ïa ban kylla kaba mut. Lada phi don ha kane ka lynti sha dujok, ba ki bymhok kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Te wat shah ba un shukor noh ïa phi kiba ïakai kynthei, lymne kiba ïamane blei thala, lymne kiba klim, lymne kiba ranglong kynthei, lymne kiba ïaleh sangsih para shynrang, lymne kiba tuh, lymne kiba kwah lalot, lymne kiba buaid, lymne kiba kren beiñ, lymne kiba khwan tymmen, kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei.